To ngin ïa duwai. A Blei bad Kpa jong ngi ba ha bneng, ngi ainguh ïa me Trai lyngba kane ka por, ka por kaba kyntang, ïa kaba me la wallam ïa la u jong u shakri u jong me ha kane ka balang, na ka bynta ban kren ïa ka khubor na ka ktien jong me. Isynei Kynrad ïa ngi lang iwei pa iwei. Isynei ïa ka ban ai bor ruh ïa nga ko Trai hapdeng ka met kaba la synjor bad ka bym don, hapdeng ka met kaba shait ba khlaiñ. Ai bor ba nga lah ban ïeng naduh ka sur kaba kren ruh Trai. To nang ai bor bad ïada khnang ba kan ym lah ban set noh shiteng. Shim ko Trai ïa ngi lang iwei pa iwei kiba sngap bad ïohsngew ïa kane ka jingkren na ka ktien ka jong me. Kan da long ka khubor jong ka jingpynkyndit bynriew bad ka jingkylla bamut. Shim Trai ïa ka por ba nga sah, ha ka kyrteng jong me Jisu Khrist ngi duwai. Amen. To ha kaba nyngkong eh nga ainguh ïa U Blei uba la don ryngkat ïa ka jingim ka jong nga. Bad kumba ka long mynta ngam da don hapdeng ka met kaba bit ba biang kumba nga long barabor naduh ka sur kaba nga kren. Ka daw ka long namar ba la bun palat ki program mynta baroh shi taïew. Ha kaba mynhynnin ruh baroh shi sngi nga don ïa ki program naduh 11 baje haduh 5 duna kumta. Hadien na dep nangto sa ka jingïaseng kaba mynmiet. Kumta sa kawei ka thiah kaba ym biang kaba ngi ïoh thiah kloi ka dei 1 baje. Namar ba ngi dang wan ha kine ki taïew ngi wan ha ki jaka ba jngai ba jngai. Ngi wan na shatai sha thaiñ Mawkyrwat, sha Weiloi shatu. Ngi wan na ki thaiñ Bhoi sha Umsning, shatu shakhmat Umsning. Kumta ter ter ka jingïaleit ka jingïawan kaba poi ïing kloi kumba nga ong lane kaba ïoh thiah kloi ka dei 1 baje. Te sa mynstep ruh ka kam kam shah, ngi hap ban khie dang kloi. Bad na kata ka daw sa hapdeng ka jingbun kam, kumta ka pynlong haba ym hun ban thiah bad ryngkat ka kam kaba khia haduh ban da ïoh ba ïong khlieh syndon mynhynnin ka janmiet. Namar nga la sngewthuh ïa ka met ka la khia. Hynrei ainguh ïa U Blei, mynta pat naduh mynta haduh shibit da miet, khlem pep baroh lai tylli jingïaseng nga don program hi kaba ngan sa pyndep. Ha kaba shibit janmiet ngan sa leit ban ai ïa ki program praise and worship. Te ngam tip la ngan dang lah ne em ban rwai ban ïatem, namar ba phi ïohsngew ka sur ka la phylla bha. Te hynrei ainguh ïa U Blei pat, kyrmen da ka jingïalam U Blei kan ym don kano kano kaba wit. Te shuwa ba ngan ïaid shaphrang, kito ki khynnah kiba don shabar, sngap bha. Ki khynnah ba don shabar ngi ngin ïa bam sweet miet hangne hapoh. Te lada phi ïa kwah sa ïa wan rung ale. Wut. Kitei tei ki la ïa wan. Kloi, shibit la lap lut ngin sam noh. Pyllait pyllait jaka shong lang shane shakhmat, rung lut baroh. Shibit ïoh phi duh sweet miet. To. Rung shane, ki shynrang rung shane shiliang. Wut. Phin ïalehkai habar ym don nang ai sweet miet. To. Shong hangto kan. Kitei nangtei na jingkhang. Ei, khynnah jingkhang rung shakhmat. Kito ba phong jaket saw. Mano? Wut, shong kloi. Da dei ba dei ka bos shibit la lap leit hap wan da kajat. Ta. Nyngkong eh, khublei shibun chairman ïa ka jingpdiang sngewbha jong phi. Ïai ap mo khynnah, ngan sa sam khyndiat. Ka jingpdiang sngewbha jong phi ïa nga ka pynlong ïa nga ba ngan don kata ka jingsngew shngaiñ, sngew shlur. Nangta i tymmen basan jong ngi kiba ïadon lang hangne, kiba long ki kpa jong nga ha ka kam u Kynrad, ki rangbah jong ka balang, ki longkmie longkpa, kyrpang ïa ki samla namar ba ka dei ka taïew jong phi, ka taïew jong nga, nga ruh nga dang dei samla, ïoh nga sngew lait. Nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng bathiang tam Trai jong ngi Jisu Khrist. Na ka bynta kine ki hep barit, naduh mar ïarung la ong iwei samla ïa nga, balang jong ngi te mama bun khynnah. Nga ong ka dei ka balang kaba im. Ha nga ka dei ka balang kaba im da bun khynnah. Ka balang bym don khynnah ka dei ka balang kaba kumno? Kaba ïap ne kaba im? La thikna. To, ka balang ka bym don khynnah ka dei kaba ïap. Sngap, ngan sa ai katto katne na ka bynta kata mo. Te ha kane ka janmiet, ha kane ka por khyndiat, lehse bun na pdeng jong phi ngam tip phi ïaithuh ne em ïa nga. Shuwa ba ngan kren, ngan ong ïa phi, mano ba pynlong jingïalehkai football ha por ba long jingïaseng ha madan ha phyllaw ïingmane? Rah kti. Ka ïingmane ka dei ka jaka ïa mareh sport ne ka jaka long jingïaseng? Te balei ïa mareh sport? Mano ba sait lah? Ka ïingmane ka dei ka jaka ban ïa sngap ïa rwai ne ka dei ka jaka ban ïa halla ne? Te kumno naduh mynne nga sngew ïa halla pat? Ngan sngap. Ngan ong ïa phi, ngi mynshuwa da shong jingïaseng ym ju ïa halla, shu khih. Ïa pher ne em, khih te khih kein. Ki bym khih dei tang kiba la ïap em. Te phi dang ïa im ïa khih. Ma, tang bym dei kein ban da halla. Nga shait ïohi ba ki khynnah teng teng da shong jingïaseng, ka don ka por ba ki dait ka snam ha ka kti, ki trud briew. Ha rah kti mano ba la trud briew ha ïingmane? Nga mynta mar ïa wan ïa chairman nga wan nangtei, namar ba ka dait ka snam nga shu ong phi la poi kloi. Nga shu ïit na ngap ïa i long. To. Nga kwah haba phi long jingïaseng, da long jingïaseng ki khynnah ma ngi ki ba heh shong, dei ne em? Ap, da long jingïaseng lem ma phi dang halla sha nga te. Nang pule dawai phi nangne, nga nang leit pynwit, nga nang sei thylliej, nga nang tu. Hynrei haba long ki samla ruh dei ban shong lang. Haba long ki khynnah, phi ïohi ne, da long jingïaseng khynnah i mei bad i pa ïa mareh nangne nangne shatei, nangtei nangtei shane. Nalor ka mareh dang ong kiu ha ïingmane, ïohi. Ma phi pat phi ïaleh la ïu kumto. La ïa heh, ym dei ba dang ïarit. Nga ki khynnah ha balang, kiba halla halla ha balang jong ngi, nga rah beit da ka byrni nga thep. Nga kit ba uto auto light ba dang shu ïoh na sorkar, nga mut leit pynhap sha dump site. Ki tieng bha khynnah ïa nga hangtei. Phi ruh shane, kiba halla ki nongïalam jingïaseng khynnah. Shim da byrni thep, khynnah kum kine lai saw ngut dang rung. Ta. Ha kane ka por, ha nga wan hangne nga sngew kumno bha. Mar ïa hiar na kali, nga wad ka kot jingrwai ym don. Nga wad ka kot kaba nga shait rah ka notebook ngam don. Nga phone sha ïing, ka don ha ïing. Da ei ngan ai sweet mate, la ih ha ïing te sweet mate. Tang ba sngap ngan wanrah sweet mate ïa phi da uwei ma. Kam lei lei da ngam don da kita ruh. Hynrei kaei kaba nga mut ban ïathuhkhana ïa phi. Ta. Ta. Ngan ong ïa phi nangne shakhmat wat ju mlien ban ïa mareh ïingmane. Peit, da utei u ksew dang shong jingïaseng ma phi lei u briew ruh. Sngew em? Ym ju dei kein ban ïa mareh ïing mane. Ym ju dei ban ïa pynlong jingïalehkai. Da la wai jingïaseng kein. Long la lehkai baroh hynriew sngi shi taïew pat ngi ïa thrau ne. La ngiah pat ngiah hynriew sngi shi taïew. Dam ngiah ïaleh kumne, mynmiet ruh nai ïathiah shuh, lehkai lang noh. Ta te la ngiah beiñ. Ta. Ta ha kane ka por, kumba la ong i chairman, khyndiat ngan shu ai jingpynithuh mo. Phi ithuh ïa nga? Ithuh. Ithuh ne em? Ithuh ne em? Nga nga ithuh ïa phi. Ki nong shane ma chairman. Kine khynnah hangne bun ba matlah phi. Matlah ne? Matlah ne em? Phi ïohi? Phim ithuh ïa nga kumno da ïohi? Phim ithuh ba nga dei shynrang? Nga dei kynthei nga? Nga nga dei shynrang, tang ba phim tip kyrteng kein. Ka kyrteng jong nga ka dei kaba ngam da nud than ban ïathuh, kaba style. Nga kyrteng u briew uba nang uba stad. Namar lada kylla sha ka phareng kaba mut scholar. U briew uba nang uba stad lane u kynja scientist. Sngewkhan dei. I kop ban long scientist nga. Don bun ki briew kiba ong haba sngap ïa kyrteng jong phi te ba ngi shait ap khmih lynti ba phin da wan ma phi, ka jingsngewbha briew. Ka jingsngewkhan. Tip mo ynda la rung kham neng ïa i khnai. Dei em? Nga don ka jingïadei ba jan bha bad kane ka balang jong phi. Ka balang kaba hap ïakup knup. Shatri te ym shan jaka re. Phi ngeit ne em ka balang jong phi shane, kane ka kyrteng balang phin kup shatri ym long. Ka pei. Ka knup te ka kham ïada namar ba dei da ka trap ka kham jem khyndiat te lada u hap. Te kaba mut phi kham ïada. Kane ka balang jong phi lada nga sngap ïa kyrteng ka dei ka balang kaba la shah shitom bha. Ka balang kaba la shah ther ha u phria. Dei ne em? Shah shoh phria. Na kata ka daw ngan da peit ki briew shane ngam tip shah shoh phria ne em. Ka balang da sngap ïa ka kyrteng ka dei ka balang kaba shah ther ha u phria. Nga ruh nga don ka jingïadei bad kane ka balang namar ha ka por ba kha ïa nga la ther u phria. Don uwei u khynnah uba kylli ïa nga balei phi ïong. Na baroh shipara dei tang ma nga ba ïong. I bah ruh i lieh ban ïa kynthei ruh don ka por ba i dang lieh i bah jong i. Ksni doh. Para khadduh u lieh tang ma nga kumne. Uba lyngkot tam. Kito ar ki ïa biang. Uwei u khynnah u kylli balei phi ïong. Nga jubab balei nga ïong sngap ha. Ka jingïong jong nga ïathuh i mei. La kha ïa nga ha ka por ba shoh phria kein. Ong i mei ba u phria te u ther haduh ba kine ki jingthung ki la shah shoh phria. Te na kata ka daw la ong ruh ka lyer ïong ha ka bun. Ka rat lut ïa ki jingthung jingtep, ïa ki siej, ïa ki lum, ïa ki ïing ki dieng. Bad ka por ba kha ïa nga ka dei saw shiteng mynstep. Ym don light ha ka dum ka bneng, ha ka ïong ngit ha ïing. Nga shu mutdur nga ong ïa uta, ta kein me nga sa ïong. Ïa me ba kha haba don light te me ïa lieh. la sngewsynei uta u hep barit ïa nga. Nga wan nangtei na ka balang kaba don shathie shapoh Nongthliew. Ka thliew ka don shajrong ne shapoh? To, nga wan na kato kein ka balang. Mano ba la ïa poi? Nga dei na Nongthliew. Nga shong mynta ha Nongthliew. Nga dang marwei, ngam pat don briew. Nangta nga leit skul ha Nongthliew, ka balang Nongthliew, ka district Nongthliew, ka presbytery Nongthliew. Nga ïahap ha. Bad ha kaba khatduh ruh nga wan na Nongthliew, ngan sa leit phai sha Thliew. Shisien ka sngi phi nangne baroh phin hap ïa wan kai sha shnong jong ngi. Chairman shong kumne ruh phi hap wan kai. Tang ba nai pat wan mo. Kine kine ngam pat kwah ba kin ïa wan. Tang ba don kiba leh tam la nang ïa wan. Kito ba la ïap la ïap kloi sha Nongthliew. Phi hep barit sa ïa wan da la dap 100 shaneng ho. Wat ju ïa wan 80, 90, ym pat don jaka re. Ïohsngew em? Nga wan nangta kein na ka shnong Nongthliew. Bad ka kyrteng kaba nga don ruh ka dei ka kyrteng kaba eh bha ban kynnoh. Lada shu ong kumta da Khasi ka suk, lada spell beit da phareng, SCHOLAR. Te ka eh em kynnoh, hynrei ba bun kim ïa nang kynnoh. Haduh ba uwei lei, iwei mei ïeit lei ïa nga i khwat da une u ksew te. Ki kylli ïa nga phi kyrteng kumno bah, nga ong nga kyrteng Scholar mei ïeit, la kyllut, ïa ong o sew khlaw. Nga ong em dei nga sew khlaw. Ta, nga kata ka dei ka jingpynithuh ba lyngkot. Nga wan na ka ïing kaba lai ngut shipara tang ki shynrang. Ngi long kum uto u biskot ba thung ha ka khyndew shyiap bym don tynrai. Thung mynta la sham snem ap thung biang. Namar ka ïing bym don para shynrang ka kut em ka pateng ngi Khasi. U dkhar te mo u ïaid sha u shynrang. Khasi shisien bym don para kynthei. Ka ïing la kut beit. Lashai ynda la ïap ma ngi mano ban dang tip ïa ngi. Ïa i mei jong ngi. Kata. Nangta ba phai sha ki kam jong ka balang, nga la trei bun bha ki kam bad ka balang. Nga la pyndep ïa ki kam, ïa ki kam kum u secretary jingïaseng samla, nga la pyndep kum finance, nga la pyndep, nga la ju hikai Sunday school ruh ha balang. Nangta nga la ju ïabat ki kam ha district kumta ter ter. Kata ka dei ka jingai pynithuh ba lyngkot jong nga. Ha kane ka por, kine ki hep barit, sngap bha ho. Ka theme ka ong kumno? Ka ong kumno? Ym ïa leit skul. Ka ong kumno ka theme? La stai eh u dak ym ithuh dei. Ka jinglong. Kynnoh bha sngew ma ong jinglong. Synran. Ma, ta. Phi dei ne em ki synran? Ki khynnah ki dei ne em ki synran, ïathuh ïa nga. Dei. Dei. Phi la ju ïashong synran da ïathoh. La shah pynkup da to sopti bali kphum. Phi dei synran. La shong synran ïa i bah ba ïathoh. Mano ba la shong synran? Ym pat don. Nga ngeit na pdeng jong phi bun ba la shong synran. Uto u synran barit pat u bara ito ka kriah ai syntiew. Uto um dei u synran. Ne ïa uto ïa khot da uei u drill mo. Nga da khot drill sngew kumto jingsam ïing phi. Lada nga khot da Khasi ïa kito nga ap ong ki synran rit. Kine kiba don pat kynmaw kito nongbat nadien ïa sopti kynthei ba bat ïa to ka bill ma. Kito ki dei ki synran heh. Te ha kane ka por ka khubor ba ngan kren ka long shaphang ar jait ki synran. Kam dei pat shaphang ki synran rit bad ki synran heh. Kata ka dei kaba nga shu wanrah. Te hep bar ïeit, ngan ong ïa phi, phi dei ki synran kiba dang rit, ym dei? Phi la ïa rwai ni, nga shu biang. Phi ïa pynbuh ka shuki ba lyngkot, nga kot ban kyrdem kjat por ba rwai. Hynrei te phi ba bun da leit ki balang nga shong, nga shu sdien beit hajrong ki kjat kum briew ba sdien phasi. Ym kot te phi ban ïuh. Te da sngewtynnat jingrwai lei nga bynnud bha ba ym kot kyrdem te. Kata, hynrei phi la ïa pynbuh ka shuki kumne, mynne ba phi rwai, o nga la koh dnguk bad khlieh bad kjat. Rwai sa ito i hep barit. Ani ka jingsngewhun. Ngam ju tip ba ki briew la shah shoh phria ka ïa nang rwai. Nga ruh da slap te nga da shah phria lem noh man nang rwai. Dei. Ta. Ma phi phi dei ki synran. Peit ha ïing. La ha balang kumne, phi dei ki synran rit, ki ban bud ïa ngi kiba la heh, dei em? Khlem ma phi, mano ban synran? Ong ka balang shoh phria mynta, kam don khynnah rit shuh da uwei ruh, mano ban kylla synran, mano ban pynïaid balang hadien? Ïa wan biang to ki mei ïeit pa ïeit ba la dep ïap la lum jingtep ne. Wan pynïaid balang biang da ka skeleton suda. Nud thrang ïa shong jingïaseng. Nang ïa shong jingïaseng kumne peit kane tang ka shyieng la ryngkoh nang no shano. Hynrei dei ma phi ki synran rit ki ban dang ïa bud nadien nadien ïa ngi kiba la heh. Ma nga mynta nga dei u synran samla. Nga dei u synran samla, nga bud ïa jong ki tymmen basan. Hadien ba ki tymmen basan ki la ïaleit sha Nongthliew, la bud sa nga. Dei em? Hadien ba nga pat la long tymmen basan sa nga, la long rangbah balang, shu buh kum kine ba shong ki samla shakhmat, ki la ïalong kumta, ki la ïalong tymmen basan, ki la ïalong rangbah balang. Dei sa ma phi ki ban bud ïa ki. Peit ha ïing. Ha ïing nga ïohi ba phi ïa bud bha. I mei mynta long kmie i mei, la hadien sa long kmie sa ma phi. Mynta long kpa i pa, hadien sa long kpa sa ma phi. Mano bym treh long kpa? Kynthei don bym kwah long kmie. Hynrei baroh na kata ka daw phi ïa bud, phi ïa synran ïa kiei kiei. Kita ki dei ki synran kiba dang rit. Phi ïa rwai mynne kumto, dei ba phi ïa dei ki synran. Hynrei ha kane ka por pat hep ba ïeit, kane ka Youth Sunday kam da dei than ka jong phi ki synran rit ho. Ngan ïathuh ïa u synran pdeng, ym dei synran tymmen. Lada ïathuh ïa ki synran ba la tymmen, hap ïathuh ïa ki jong tymmen basan. Hynrei ïathuh ïa ki synran kiba dang pdeng, kiba khlaiñ bor. Ar jait ki synran, ngan ym ïaid thik katkum ka theme, ngan shu wanrah ïa ka jingïajan. Lada ngi pule na ka ktien ka jong U Blei ka ïathuh ïa ngi, haba U Jisu u la khot ïa ki synran, bad na kine ki synran u khot katno ngut? Katno ngut u khot? 12 ngut u la khot. Nangta haba u khot ïa kine ki synran, ki don ki synran kiba dei ki nongtong dohkha. Ki don ki synran kiba dei ki nongap khrong, kum jong u Levi. Kumta u khot ïa ki na ka kam ka kam ban bud ïa U Jisu. Hadien kane, Lada phi pule na gospel jong Mathaios 10 lynnong ka ong kumno. Ka ong ba u Jisu u la pynskhem ïa ki synran ba u jied. Bad u da ong ïa kine ki kyntien ban leit sha ka pyrthei ban ïalap ïa ka gospel bad ka hima jong ki bneng. Bad ha ki synran u da ai ruh ïa kawei pat ka bor, bad kata ka bor kaba u ai ka long ba phi don ka bor wat ban pynkhiah ïa kiba pang. Phi don bor wat ban leh ïa ki kam ba. Kata ka dei ka bor kaba u Jisu pynkup bor. Don ne em ki synran na pdeng jong ngi kiba hangne ha pyrthei kiba lah ban leh kam ba? Sngap, naduh ba u Jisu u la ai ïa ka bor ha ki synran ba kin leh kam ba, ki synran jong u Jisu ki la leh kam ba. Ha Ki Kam Apostol ngin shem 5:15 ka dkhot ba hangto u Petros u leh kam ba. Na kata ka daw u Jisu u ai ryngkat ka bor ba ki lah ban leh ïa ki kam ba, kumba lah ma nga ma phi phin lah. Kata ka dei ka jinglong jong u Jisu. Bad lada ngi phai sha ka juk lane ka long briew man briew jong ngi kaba dang ïajan kumne. Ki don ki synran jong U Blei, ki don ki shakri jong U Blei kiba lah ban leh kam ba. Sngap bha, u don uwei u nongïalap ba paw na kane ka thaiñ marjan bad phi, u Domdoi mo. U Domdoi Khardewsaw. U dei u briew u shakri jong U Blei uba lah ban leh kam ba ha kaba shet da u sla pathaw kylla jasaw. Phi ha ïing ïa shet sla pathaw kylla jasaw ne em? Ma phi tharai lada nga shu buh ong noh ma nga ma phi, lada ngi dang ïa shet mynne, o ngi ïa shet jhur lane jynta, ngi shet u tyrso, ynda la wan dap da doh sniang, ngin bret. Ngin ong la don ksuid beit kane te. Hynrei u Domdoi Khardewsaw u shet da u sla pathaw kylla jasaw. Ïa ka para u pyndih dawai, u bakla ai, u ai da ka acid, kata ka para pat ka ïoh jingkoit beit. Kita ki dei kam ba jong u Domdoi Khardewsaw. Ki kam ba jong i Bah Noya, i tymmen basan Noya nangta na Kreit marjan bad ngi, phi tip. O, i leit thung sohsaw sha Thi Damsait. Ynda leit thung sohsaw sha Damsait, baroh la dei ka por ban kheit namar ba la sdang ïap kine ki sohsaw, phi tip, im lap ban leit kheit namar ba i hap ban leit ïalap ïa ka mission, ïa ka gospel jong U Blei sha kylleng ka jaka. Hangta baroh ki nongshatei sha Kreit ki la ïa ong kumno, uto u tymmen te u la bieit, kata ruh um pat kheit u sohsaw. Ka la mih sa ka tlang, un sa ïap ban leit die um lah shuh, u la sep ei ka trei ka ktah. Wo, i tymmen basan Noya im lap ban leit kheit. Hadien ba la dep kheit, kine ki nongshong shnong ki la ïarkhie beiñ namar ba sah sa tang u jong i. Ynda la leit pat de namar ba ka la dei ka por ban pyllait blang pyllait masi shane mo. Sha ïa pyllait em ha u bnai December kumto. Te la pyllait ïa ki blang ki masi, kaba mut kin sa bam ïa kito ki jingthung. Kaba phylla ka long wat u blang u masi um treh bam ïa u sohsaw jong tymmen basan Noya. Namar ba u dei u sohsaw jong synran jong Blei. Nalor kata, ha u bnai December u sohsaw um ïap, u jyrngam sah. U jyrngam beit baroh te u sohsaw. Ki don shibun bah kiwei ki sohsaw jong nga jong phi. Ha u bnai December lehse kin ïap thah. Ki jong i ki la jyrngam sah. Namar balei? Ba im la por ban kheit, namar ba ïalap ïa ka gospel. Phin shem shibun ïa ki kam bah jong i tymmen basan Noah ha kaba i la leh. O ki kam bah kiba khraw kiba i tymmen basan Noah i la leh, lada phi pule ryngkat ki kam jong u Domdoi Khardewsaw. Phi tip ne em, hep ba ïeit, ngan ïathuh ïa phi. U Domdoi Khardewsaw namar ba shatai ki bun maw bha. Ong kita ki bym ngeit ïa u Jisu, lada me lah ban pyntyllun ïa utei ki maw baroh nangtei na jrong lum ban leit shathie sha pynthor, da kaba shu duwai ngin ngeit. Kumta u Domdoi u la duwai shisha ha U Blei. O, ynda u la kyrpad ha U Blei, kine ki maw, kito ki maw ba pyllun pyllun te. Kito ki maw ki la ïakhih bad ir bad ir, ki ïatyllun sha ka pynthor. Uwei na ki u ong, ei, ei, Domdoi, u maw la phet sha kaba jong ngi. Pynsangeh. Tang shu ong Domdoi sangeh, kita ki maw ki la sangeh. Ka ktien jong U Blei ruh ka ïathuh ïa ngi, ki synran u Jisu ki ïaleh kam bah. Ki ïaleh kam bah. O, u Petros bad u Ïoannis, ha kaba u wan uwei u nongkhrong, u la rah da ka bul ban khrong pisa te. Une arngut u ïa ong kumno, ngim don pisa ban ai ei ei ïa me. Tang kawei ba ngi don ban ai, ha ka kyrteng u Jisu to ïeng bad to ïaid. U la ïaid uta u badkoh. Ma nga bad ma phi ngi lah ban leh ïa ki kam bah, ong u Jisu, kumba lah ma nga, ma phi ruh phin lah. Hynrei ka ktien jong U Blei ka ïathuh ruh ba ki synran ki da ïalap ïa kylleng ka nongbah Jerusalem bad shabar na Jerusalem. Uwei na ki synran jong u Jisu u wan poi ha ri India, ha kaba u Thomas u la shah pynïap. U dei une uba la artatien ïa u Jisu ha ka por ba u Jisu u la shah sahnarphna. U la mih pat katba ki dang ïashong bam ha kawei ka kamra ïing. U Jisu u la ïeng hapdeng. O, ki la ïasheptieng. Ki la sheptieng ïa u Jisu. Hynrei u Jisu mar ïa ïeng hangta u ong, long ka jingsuk ïa phi. Kumta une u Thomas u la sheptieng bad u la artatien, um ngeit, u mut ba ka dei ka rngai. Shu buh mynta hep barit, ong noh i pa i dang ïap mynnin. Mo? Mynnin i dang ïap, dang tep ïa i pa. Mynta i shong lang hangto. Phi sheptieng ne em? La ryngkoh em? Oho, mynnin la dep tep, mynta la wan biang. Namar ngi te ïa kiba ïap ngi ïa tieng ïap tieng im phi. Nga shisien ngam ju klet, nga leit peit ïa kawei ka met ïap jong u rangbah balang. Ki shait ïada screen em u nongïap. Ne shane ïa thad ba kumba thad jaiñ ha u bar ne. Mar ïa i uto tngew tngew hangto u la thiah. Hynrei ki shait ïada jaiñ da nep kumto. Te nga ruh ha kata ka por ba u khlad rangbah balang nga la leit bad ki paralok. Te kum uwei na ki samla ba la kham heh nga ïalam nyngkong. Mar ïa plit u khih khñiung khñiung nga la jan ïoh mei sih sa khyndiat. Shu leh ani. Namar balei phim lyngngoh haba la ong la ïap ynda plit ïa tu ka jaiñ u dang khih. U da khih. Balei u khih? Namar ba i kmie jong uto u nongïap i thiah lang. Te ita i kmie kan i plit ita ka jaiñ i khih. Jan ka lon lyndang ma ngi. Namar ba ka dei ka rukom jong ki, da ïap briew da ïap u khun hap thiah. Te ki ïa thiah kan. Te shu ong mo, lada kan long kumne sha ngi ruh, mar ïa plit, mut leit ong sa nang leit suk, leit suk shano u ong kylla ban pynban balei. Nong kumno. Kumta kein, hynrei hangne u Thomas u la sheptieng. Mar ïohi u Jisu ba u ïeng hapdeng u la kynran. Ki synran baroh kumne. Hynrei u Jisu u ong kumno, balei phi sheptieng? Nga nga dei u Jisu jong phi. Peit ïa kane ka dak kaba la sah na kti, peit na kjat, peit ïa ka khlieh. Bad u ong ïa ki synran hangto ha ka gospel jong u Lukas ruh ka don. U ong kumno, ma phi hato phim sakhi, phim don lang seh ha ka por ba sahnarphna ïa nga. Kumta une u Thomas u la ktah ïa ka kti, u shem ba u dei u Jisu. Kumta ha kane ka por la ong ba kine ki la long shisha ki synran kiba ïalap ïa ka gospel. Hadien ka jingshah sahnarphna u Jisu, u Jisu la tep ïa u, u la kiew sha bneng. Kine ki synran katba mynta la tep ïa u Jisu, ha ka miet, ha ka sngi kaba lashai, ki la ïashong sngewdiaw bym don nongïalam. O, la ïap u nongïalam. Long kum ha ïing, u kpa uba pynbit pynbiang, uba thied doh, uba pynleit skul khun, lada u ïap noh kum uta u kpa, ki khun ka tnga kin sngewsih. Hangne ruh u Jisu um don bad ki synran, hynrei dei ha ka por ba sngewdiaw, une u Jisu u la mih paw ha ki synran, bad hangta u ong kumno: To khie leit sha ka pyrthei, to da ïalap kylleng. Kumta kine ki synran ki la ïalap. Bad na kine ki synran pat de em, baroh 12 ngut ki ïadon ki synran, kaba phylla tang uwei u synran jong u Jisu, uba rieh hadien hadien, uba jah kyrteng, uei uta? U Judas Iskariot. Kynmaw bha ki para bangeit ba ïeit, ha ka gospel u Ïoannis 14:22 ka ïathuh ba don uwei u Judas, um dei Judas Iskariot, u dei tang u Judas. Ar ngut ki Judas ha ka Testament Bathymmai. Nangta hangne ngin shem ki jong u Philip, ki jong Petros, ki jong kito kiwei kiwei, ki la leit ban ïalap ïa ka gospel, ki jong u Thomas u la wan sha ri India. Une u Judas Iskariot u leh aïu? Phi ïa tip ha barit u leh aïu? Ngan ïathuh ïa phi, sngap kumne. Une u Judas em, um da paw kyrteng than. Naduh ba u Jisu u jied, u don 3 snem duna bad ka mission u Jisu. Kynmaw, 30 snem u la jied ïa ki synran, 33 snem u la shah sahnarphna. 3 snem bad u Jisu u don, une u Judas u bat ïa ka kam treasurer ha ka kam jong ki synran. U sngewkhlaiñ ba u ïoh pynïaid ïa ka pisa tyngka kaba jong ki 12 ngut ki synran bad jong u Jisu. Kata ka daw, lada phi pule gospel Ïoannis 13:29, phin lap ba une u Judas u dei ba pynbiang ïa ka bam ka dih, u nongleit ïew leit hat, u nongleit siew leit tda, uba wan kit ïa ka bam na ka bynta ka jingdonkam jong kine ki synran bad u Jisu, uba bat ïa ka pisa ka tyngka. Dei na kata ka daw lehse nga mutdur, na baroh ki synran na kaba khatduh dei une uba rhah pisa. Bad ka ktien jong U Blei kam da kren bun eh shaphang une u Judas. Ka pynpaw ha Ki Kam Apostol ba u ïadon lang bad ki synran ban ïaleit ha ïing ban jong ki briew na ka bynta ban ïa pynlong ïa ki jingïaseng kumto, tang kumta u la jah kyrteng. Ha ka Baibl jong ki balang Katholik u don kane ka kitab jong Judas, ka don tang shi lynnong. Nga la pule bha ïa ka. Na kata ka daw kam da don pat de kaba paw kaba shai shaphang ki kam jong u. U rieh hadien hadien. Ha kane kaba khatduh, phi tip namar ba u ïoh bat ïa ka kam pisa tyngka, ka pynlong ïa u, ngan ym ïathuh jrong, phi tip bha. Nga shu ïathuh tang ba u dei u nongbat treasurer, hynrei ka pynlong ïa u ba u kwah kham ïoh bun ka pisa, haduh ba u la die ïa u Jisu da kaba leit bad ki rangbah lyngdoh ban ïasylla. Oh, ba ngan die noh ïa une u Jisu, ba ngan ïoh pisa shibun lane ki sbai. Mano hep ba ïeit, mano ki samla nangne bym don pisa bun ha pla, die noh ïa i mei, die noh ïa i pa. Shane don nongthied briew, nongthied sniang te don em. Hynrei ka don kawei ka longïing kaba mut die ïa u lok. Kata ka kmie ka la ong ïa u nongkhaïi sniang, sa wan peit lem ïa u sniang jong ngi ha ïing. Ynda u nongkhaïi sniang u la wan, u la leit jngoh ha sem, ym don sniang, ong ma u shano uta u sniang, ong ka lok ha jingthiah. Lyngngoh ma u sniang aïu buh ha jingthiah. Namar ba ïa u lok ka mut die noh. Ba u dih kiad baroh baroh shi taïew. Te hangne ruh la ong ba wat ïa u Jisu u nongïalam, u nongpynim dang die shah die. U Judas u la leit ha ki rangbah lyngdoh, u la leit ïasyllok. Hei, phin treh ban thied ïa u Jisu. Nga nga ïoh ka lad ban die ïa u Jisu. Namar ki rangbah lyngdoh kynmaw em ïa u Jisu naduh dang ar bnai, naduh dang phra sngi ki la dom, ki la shun te. Pule ka jingkha jong u Jisu, kito ki rangbah ba la tymmen ka tymmen mo, shane shane ki ïa wad pynïap ïa u Jisu dang phra sngi. Shane sha don mar ïa kha khunlung rangbah shnong la rah wait. Shano te khunlung ngan ot ar lyngkot. Ym ju don em u Jisu kumta. Hynrei kaba khatduh une u Judas u leit bad ki. Ynda la ïakren ïakren ha kaba khatduh la ïa buh dor katno. U Judas u ong 30 ki sbai. Te u ong ha kano ka dur yn ïoh thied ïa une, yn ïoh kem pat ïa une u Jisu. U Judas u ong ngan shu leit ma nga ha kper Gethsemane, ngan sa doh ïa uta u briew, bad lada nga doh ma nga sa kem ïa uta. Kumta ka la jia long. Phi kynmaw hangne u Petros u dei uwei ba dukhi bha. Mar ïohi ba ki shipai ki la kem trai ïa u Jisu, u sei da ka wait u ot ïa ka shkor jong u shipai. U Jisu u la sneng ïa u Petros, ym bit ban leh kumto. Kumta hangne ki la kem, la kem. Hadien ba la dep die ïa u Jisu, phi tip u Judas u phet noh nangta na Gethsemane sha kawei ka jaka ba kham jngai khyndiat nangta. Bad u la leit ban, ha ka sngi kaba bud, u la leit leh aïu ïa kito ki sbai kiba ïoh na kaba die ïa u Jisu. U la leit ban thied ïa kawei ka lyngkha, kawei ka jaka hangne ha Jerusalem. Bad kata ka jaka la ai kyrteng ha kaba khatduh Akeldama, lane ka lyngkha ka snam. Kynmaw ïa ka lyngkha jong ka snam dei ka kper kaba u Judas u thied. Ka jingai nam ïa kane ka kper ka don ka jingjia. Une u Judas u dei u synran uba trim tam marwei ha ka jingshisha. Lymda u leh ïa kiei kiei kiba hadien u hok. Phi tip kaei kaba jia? Phi shait ïohi ne em hep ba ïeit? Kato ka dur 12 ngut ki synran ba wah ha ïing. Shait ïohi em? Mano ba ïa wah dur 12 ngut ki synran ha ïing? Nga trai baroh ha ïing kamra shongkai ïa buh. U nongdro ïa kato ka dur ha ka snem kaba 1500. U kyrteng u Leonardo da Vinci. U dro ïa kato ka dur ka bam por haduh lai snem. Balei? Namar ba na baroh kito ki 12 ngut ki synran ryngkat u Jisu u ïathuh ba slem tam ban dro dei u Judas. La dro ïa kane ka dur ha ka nongbah Santa Maria kaba la ai kyrteng Last Supper. Na kata ka daw u Judas, une u Leonardo da Vinci nga mut ong, Haba u la draw ïa kane ka dur u Judas um lah pynwan. Haduh ba ki rangbah lyngdoh niam ki la ïadom ba la slem palat. Hynrei une u Leonardo da Vinci u leh kumno, u leit rung ha patok, u leit rung ha ki ïing byndi ban peit uno u briew lane na kito ki runar ba la set patok ban peit uno u i dukhi, uno ba kham i eh, kham i runar ban pynwan dur bad u Judas. Hangto ka dur 12 ngut ki synran sa peit u Judas u moh sha jrong, u khmih sha jrong. Para bangeit, para bangeit ba ïeit. Hadien ba u Judas u la dep ban aïu ïa kane, tang kato kane sngi ka mynsiem jong ka hok ka la dakhor ïa ka jingmut jingpyrkhat u Judas u la lynga pisa. O shong ym long, thiah ym long, ïeng ym long, leit ym long, trei ym long, namar balei ba ka kam ka long ba kane ka jingdie ïa u Jisu ka la ktah ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka la pynbabe ïa u Judas haduh ba u ong ngam balei kumto nga leit die noh. Ka jingkwah spah aïu. Bad ha kaba khatduh u shim ïa ki sbai, u leit pynphai ha ki rangbah lyngdoh. Shim noh, u ong ngam treh shuh ïa kine. Hynrei ki rangbah lyngdoh kim treh, ki ong kato ka dei ka jong me, ym ka jong ngi. Na kata ka daw, hangta u la bret la ka bret ïa kita ki sbai rupa ha khmat ki rangbah lyngdoh, u la mih, u la mareh noh. La wan nangta ruh wan shong ha ïing ym long, thiah ym ïoh thiah, bam ym bang, leh kumno kumno ruh ym long. Kata la jynjar ïa u Judas. Ka shait don em ka jingmut haba ka hok ka lap ïa nga bad ïa phi. Ka kwah beit ban leh hok ïa kito ki kam sniew baroh. Kaba mut ka kwah ban khlei. Lada u Mynsiem jong U Blei u la ktah ïa nga ïa phi, ki kam sniew un pynkynmaw. Bad ha kata ka por un pynkhlaiñ. U Judas, u Judas, ka hok ka la ktah ïa u, u Mynsiem u la pynkynduh ïa u. U la ktah tang ba leit phai pynphai ïa ki sbai um don ba treh. Hapdeng ka jingkhuslai ban leit pan map na u Jisu u sngew lehraiñ ïa ki kam kiba u la leh. Lada jia ba une u Judas u leit pan map na u Jisu, ko Trai, to map ïa nga ba nga la die noh ïa me, ngam bakla, u Jisu jong ngi u ong nga kloi ban map. Ïa u dakaid halor diengphna u kloi ban map. Hynrei une u Judas Iskariot u don ka jinglehraiñ ban leit ha khmat u Jisu ban ong map. Ki nongleh kam sniew shait lehraiñ em ban leit pan map markhmat? Bun bah ki samla jong ngi ruh kumne ki long. Ha kaba khatduh kaei kaba une u Judas u jia, ka long ka mynsiem ka la lynga, ka mynsiem ka pisa, ban leh ei ei um kwah shuh, bad ha ka bynta ba khatduh u la pynïap noh ïa lade. U la pynïap noh ïa lade bad kata ka jingpynïap, katkum ka ktien jong U Blei lada ngi pule Ki Kam Apostol 1:18, ka sngew ba u ryngkoh na jrong ki tyndei bah, namar balei ba haba u la hap ha madan ka snier ka la mih shabar. Sngew dei ba u ryngkoh na jrong. Pule hangto 1:18 Ki Kam Apostol. Para samla ba ïeit, don bun na pdeng ka jingim samla jong nga jong phi, haba ngi la leh ïa kaba kum kine ki kam kiba sniew, kiba la pynlynga. Ka poi ka por ba ngi la lynga ngi pisa, ka mynsiem haduh ba ngim nang thiah, ngim nang bam, ngim nang trei ban ïathuh ïa ki kam ba ngi leh, ai mei ngim nud ban pan map na kiwei kiba la ïadon daw, ngim kwah, namar ba ka mynsiem lehraiñ kaba dei ka mission u Soitan ka jop ïa nga bad ïa phi. Ha kaba khatduh ka rai kaba khatduh lyngba ka bor jong u bymman ka long to khie leit, to dap pynïap noh ïa lade ban lait na kine kiei baroh. Kata ka jyllei bha ngam tip sha kine ki thaiñ. La jan man ka sngi, lap ïa ki samla, o ki phasi, o ki la hap, ki la noh ha ki riat kiba tyndei, namar ba kumta ter ter. Ka jingphasi, ka jingpynïap ïa lade, ka jyllei ïa kine ki sngi. Balei, hato ka dei, kam dei kaba kum kane ka jinglong u Judas, haba u mynsiem jong ka hok u la ktah, hynrei u jop pat u bor bymman jong ka jinglehrain ban phla ïa ki kam. Don bun ki samla la ïa bakla ka shongkha shongman, ym suk na ïing. Don pat ka por ba lehraiñ ban ïathuh ha ïing ba mei pa nga long kumta kumta, hynrei ban ïathuh ym nud, ka mynsiem lehraiñ ka tep noh ïa kito, ha kaba khatduh ka shu pynlong ban pynïap ïa lade. Kum kita ki jia bun bha kine ki sngi jong ngi. I mei bad i pa ki shu sah ha ka lyngngoh. Hynrei ki para samla ba ïeit, ïa kane ka por, ka khubor kaba nga mut ban wanrah lang kum ka jingkyntu pdeng jong nga bad jong phi. Na pdeng kine ki synran u Jisu 12 ngut, 11 ngut ki don ha kawei ka bynta jong ka jingim kaba bha, bad tang uwei uba don ha ka bynta kaba sniew kum u Judas. Bad kaei kaba nga mut ban ong, kylli ïa nga bad ïa phi ïa kine ki sngi, ki synran kiba kumno ngi long, ngi don ha ka jingim u Judas lane ngi don ha ka jingim jong u Petros, jong u Thomas, jong u Philip. Kylli ïa nga bad ïa phi, ki kam ba ngi leh, namar ïa nga bad ïa phi la ong ba ngi dei ki synran u Jisu. Bad kum ki synran u Jisu, ka kam kaba ngi leh ka dei ka jong u Judas ne ka jong kine kiba bun. Kata kaba nga kwah ban buh kum ka jingkyntu hapdeng ar jait ki synran kumba mih ha ka por u Jisu, ha kine ki sngi jong nga jong phi, ki mih ki synran ar jait. Ki samla ki long ki synran jong u Khrist, ki Khristan ki long ki synran u Khrist baroh. Kiba bud ïa kane ka jinghikai na ka ktien jong U Blei, kiba bud bad kiba ïalap lem sha kiwei. Hynrei kane ka por ka khot ïa nga bad ïa phi ban buh jingkylli ha ka jinglong synran kaba bun ki synran u Jisu ne ha ka jinglong synran ka jong Judas ngi don. Para samla, ha kine ki sngi ba bun sien, tang khyndiat kiba don ïa ka jinglong synran kum jong u Petros, kum jong u Thomas, kum jong u Matthias. Ba bun na ngi ngi kylla long u Judas. Kat ha kine ki sngi, ka sngi kaba ngi shakri Blei kumne, ngi ïa im, ngi ïa man, ngi ïa don ïa ka jinglong thik kaba ym ïapher na u Judas. Balei? Ba ka mynsiem kwah spah, ka mynsiem rhah spah ka la synshar ïa nga bad ïa phi haduh bym lap shuh tang shakri Blei. Wat ha ka sngi jong U Blei kumne, ym lap ban shakri Blei. Namar ba ka la dei ka sngi sum, sngi sait, ka sngi pynkhuid. Ki samla jong ngi, ha ki miet poh-ïa, ki Youth Week kumne, ki duna. Namar balei? Ba ki samla ki bun kam, ha kaba kamai, ha kaba leh ïa kiei kiei baroh. Hynrei ba bun sien ngan ong kaba sngewsih pat, sha jngai na ka ïing ba kyntang, ki kam ki long kiba myntoi. Kim da dei eh kita ki kam ba ngi duk. Ym dei ba ki samla jong ngi kine ki sngi kim ïoh wan jingïaseng namar ba bylla ha ïing, ba pyndap ha ïing ka kam ka teh ynda jan miet. Ym don shuh ha kine ki sngi ki samla kiba bylla mynsngi shet da miet kumba ong ka ktien. Hynrei ha kine ki sngi jong nga jong phi, kata ka long tang ka daw kaba ngi ïoh na ka thymmei u Soitan. Ka kam kaba shisha hi ngi pynlut ïa ka por ha ki kam kai jong ka pyrthei. Na kata ka daw ngim lap ban leit jingïaseng, ngim lap ban leit shakri Blei. Oh, katba ha kiei kiei ngi lap. Slem jingïaseng khyndiat, haba wat long jingïaseng kumne la thnum. Lada slem kiwei kiwei pat. Teng teng ha kine ki sngi ban pynkhlaiñ ïa ka balang, la i kop ban shu ai da ka lucky draw. Kumba leh ha ki jaka khwai doh. Khnang ba u bangeit un wan lypa mynnin. Ha ka ngam beiñ ïa ka lucky draw jong kiwei, hynrei kata nga shu shim nuksa. Lada peit ïa ka jinglong ki samla jong ngi kine ki sngi, ki long kmie long kpa ruh ka jinglong synran ka dei kajuh. Ïa kut ïa ka kam, oh, wan kata baje ha ïing mane, poi sa shiphang hadien hadien. Balei? Ha skul buh 9 baje, ïa ki khun la dep pynsong tiffin, ha ïing mane 10 baje, ym pat lah. Samla. Phi leit sha ki kam 10 baje namar ba phi ïoh pisa ban siew, ban ïoh jingsiew. Phi la lah lut na ka sem arliang, na ka song tiffin, na ka tah ka peiñ ïa ki dur ki dar, ynda wan khreh jingrwai janmiet, buh 7 baje, ha jingkhreh jingrwai ym dei ba phi sem, ym dei ba tah ba peiñ, ym dei ba song tiffin, phi ong ngam lap. Kaei kane? Mynstep 10 baje la lap lut ïa kita, kat baroh shi sngi ïa u por pat ym dei ba leh kumta phim lap. Ki samla jong ngi kane ka por, ki rah ha kaba pynlut por ha kiei kiei ki bym lang. Bad kawei ka bynta ka long ki klet ba u Jisu lane u Blei jong ngi u kheiñ ïa ka por mo da kynmaw. Ka por shakri ong ka ktien jong u Blei u kheiñ lut. Ka ktien jong u Blei ka ong ïa une u ñiuh khlieh yn sa ñiew. Balei ka jinglong synran jong ngi ka la hiar? Ka jingtlot ka jingshakri kaba nyngkong eh ka long ba ngim lah ban ai ka por kaba kordor. Na kata ka daw, ki samla jong ngi kine ki sngi kiba kum kita. Balei ngim lah ban ai ka por? Ka daw ka long ngi rah ïa ki bor ka spah, ngi rah ïa ki bor bym dei. Ngan ïathuh ïa phi, nga uba shong bylla man ka miet namar ngi ba shong dukan cyber em. Te ngi hap plie janmiet khamtam kum shane ruh mynsngi ym pat da ïadon. Dei em kumta? Ngi hap plie janmiet bad mynstep. Ngan ïathuh ïa phi, ar bnai mynta ngam pat plie dukan khyndiat ruh. Namar balei? Ba ngam lap ba nga leit pynkhreh jingrwai kwaya man ka miet. Ngi la dep rwai kwaya kumba katno tylli shuh, ar bnai ka jingïaseng ka shu ïa wan ym ithuh ithaw, naduh ka Golden Jubilee jong ki balang hapoh Presbytery, mynta dang sah sa lai tylli kaba ngin pyndep hapoh u bnai ba 10, ngin sa kut rwai ha ka 4 tarik u October, kaba mut mynta da dep kane ka Youth Sunday ngin hap khreh jingrwai biang. Kaba mut ngim ïoh ban shong ïa kita. Hynrei ngan ong ïa phi, ngam kyrduh, ngam ïap bam, ngam duna pisa ei ei. Kaei kaba phin bam, kaei kaba phin leh, shu shaniah ha U Blei ka la biang. Ka la mih ka jingmih, nga la ïoh ïa ka jingsiew nangne nangtai, nga la ïoh malu mala, hynrei nga la dap, ngam rah. Hynrei ngi im kine ki sngi, ynda la rah than kynmaw ïoh ba ka ïalam ïa ka jinglong synran jong ngi kumba ïalam ïa u Judas haduh ban da die ïa u Kynrad, mynta thik. Namar ba ngi la lot spah, namar ba ngi rah spah palat, ki samla jong ngi, ki longkmie longkpa, ki die noh ïa ka bor jingngeit jong ngi ïa u Jisu da kaba ngim lap shuh. Phah ïa ka ïing ka sem kumta, phah ïa ka shnong ka thaw kumta, phah ïa ka synshar khadar, ka mynsiem rhah spah, ka la jyllei, ka bamsap, kaba ngi ïaleh thma. Ka jinglong synran kum u Judas ka la trei ïa kine ki sngi jong ngi. Ka kam sniew kaba shyrkhei tam ha ka pyrthei, kaba lah ban pynjot ïa ka ri, ïa ka ïing, ïa ka balang, na dong sha dong, ka dei ka bamsap, ka dei ka rhah kum u Judas, kaba pynjot tam ïa kiei kiei baroh. Ka ri Khasi ka kylla hiar haduh katne ha kiei kiei baroh, peit ïa ka jinghiar. Peit ha kino kino ki bynta ka pule puthi, balei ka don kane ka corruption. Ka jinghiar na dong sha dong, lada kane ka jingpang bampong ba ong ka ktien Khasi ka ïoh rung. U briew uba bha pluiñ pluiñ kumne, lada ka pang kansar, lada ka bampong ka ïoh jaka ha nga bad ha phi, shisien ka sngi kan pynpyut ïa ki dohjem. Ka jaitbynriew kaba don ïa ka bamsap, shisien ka sngi kan pynpyut ïa ka jinglong jong ka. Peit ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi, jia aïu mynta, hangno ka kiew. Peit ha ka balang, lada ka bamsap ka don ym kiew. Peit ha ïing ha sem ka juh. Bad ha kaba khatduh ka long ba ki nud wat ban pynïap ïa u briew ha ka mynsiem rhah spah. Ka mynsiem rhah ka nud kumta. U Kain bad u Abel jia aïu. Mynta teng teng i kumba ka don kaei re kaei kaba jngut. Namar kumba ka long ka film kumto i kaba kan sa jia shisha. Phi peit ha ki film phin ïohi ba u actor bun sien lane u paralok jong u actor u shah pynïap na ka daw ba u leit mushlia ïa ka business jong u kang. U kang u ai nong ban pynïap ïa kito. Kane ka jinglong ka film i kumba kan sa jia da kaba shisha hangne ri jong ngi. Sha kiwei ki ri la dep jia. Hangne ruh i kumta. Para samla ha kane ka por, ka por kam shah ban ïakren kam jrong. Hynrei tang kawei ka kylli lade, ngi long ki synran kiba kum Petros ne kum Ïoannis, sa pyrkhat ma phi. Ngi long ki synran kiba rhah pisa ne kibym rhah pisa, kata ka shong ha nga bad ha phi ban buh jingkylli. Tang ba tang kawei kynmaw. Lada ngi la rhah palat ka pisa ha kti, ïoh ngi klet ïa ka jinglong, ïa ka jingïadei bad U Blei. Ka ktien jong U Blei ka la dep ong kumne. Ka spah lada phim nang pyndonkam ka dei ka thymmei kaba sniew tam ha ka longbriew manbriew, lada phi nang ka bha. Na kata ka daw para bangeit ba ïeit, ka ktien jong U Blei ka ong, ngi long ruh kita ki synran kum ki sakhi sha ka pyrthei ïa ka jingïeit U Blei. Bad ki khun jong ngi kiba kumno kin im ha kine ki sngi. Para samla, ka jingim Khristan, ka jinglong synran jong ngi, ka long kum kato ka khana, ka dei tang ka puriskam, kam dei ka khana ba shisha. Ha kaba uto u khla ba mut ban bam ïa ki arngut ki samla, uwei na ki u ong, ei, wat bam ïa nga, nga dei u Khristan, wat bam, nga trei ki kam balang. Te da phi bam ïa nga mynta, mano ban ïalam shuh ïa jingïaseng samla, mano ban pynkhreh jingrwai? Ha kaba khatduh u khla u ong, nga la sma ïa me naduh mynne, mem sma Khristan ei ei. U Mahatma Gandhi u ong, nga ïeit ïa U Jisu, nga isih ïa ka jinglong jong ki Khristan. Kaei ka jubab kaba ngin jubab ïa ka jinglong Khristan jong ngi sha ka pyrthei? Kaei ngin pyni sha ka pyrthei ba ngi long ki Khristan? Hato ka pyrthei kaba bishar ïa nga bad ïa phi samla, ka dang ithuh ba ngi dei ki synran U Jisu? Phai ha ka riam ka beit, phai ha ka leit ka wan, phai ha ka ïaid ka ïeng. Ba bun samla jong ngi lei, tang la poi sha nongbah Shillong, la jngai na ka ïing kyntang, la jngai na i mei i pa, la kylla pyndet lut wat ka riam ka beit. Dang ithuh ïa kum kita ban ong ba ki dei ki khun Khristan? Haba dang i don burom ki bym pat long Khristan ban ïa u Khristan. Namar ngi ki Khristan ngi sngew riew shai than, ngi sngew tip lad than, ngi sngew tip, ngi sngew stad. Ka pynlong haduh ba ngi la kylla matlah ha ka jingstad, ngi la thoh tattoo ïa ka doh, ïa ka pran kaba U Blei u la thaw. Ngi la pynjaboh ïa kane ka mynsiem bad ka met kaba U Khrist u ong to pyndon burom ïa U Blei ïa ka met bad ka mynsiem. Ka jingsngew standard kaba ngi pynkheiñ wat ïa ka jingthoh jong ka Baibl, ka kitab Leviticus ka la dep ong, wat thoh dak ei ei shaphang ka doh jong phi da ïa kynmaw. Hynrei mynta balei lada kito ki bym kwah ban thoh dak ha ka kot, ki thoh dak wat ha kane ka dur khmat. La draw da ki dur kynsha, ki dur ksuid. Ïa ka diengphna U Jisu la draw, ym dei da kaba draw da kaba shu deng tang ha ka dohnud kum kito ki rosary. La draw ha kine ki bynta jong ki tyngkro kaba da i kynsha haduh katta katta. La deng phna, la deng ksiar da ka diengphna. Samla kylli khadduh mynta shuwa ba ngan shong, ka long ïa nga bad ïa phi, ki synran kiba kum u Judas lane ki synran kiba kum u Petros, sa ïit ma nga bad ma phi hangno ka nongrim ngi don ha kane ka jingim, lada ngi long shisha ki synran jong U Jisu. U Blei un kyrkhu lyngba kane ka khubor na ka bynta ka burom jong U Blei. Amen.